Kepriang sobhai pi kisamla Baroh kibas ngap ya gani ke jing hikai ha gani ke jan mit. Te shwai ke bangin ya chakman tu ngi pek khinyat ini video clip. Mano bam kuslai hakum kani kapor jong ke tingdum ka bamla ban patai shanongan pai shanongan len ngam sngau thushu daga pai shaka baladem nga sngau kumba ngam kan mau shu ke ei ke bangalale ang yeng sa haju nga sngau kumban kalon bat nga perkhat shakmat nga sngau omdon jingkermen yang ngedam tang da ki jingling sudah bat da ki jingkus lai kata kepertai kedap tang da ki jingpang sudah ke klam ke jingtengan ki jingjular hagi babon ki jaka da ke jingling shop ke Riang ke jingshlei ke jingyap them ke thma bat komta ter shanu tau Blei Blei ni man ya ki bakum kini ki jing jenja kala phayanga bangan yap no ha ke jing pos ni ngayo sngo kumni ko kon nga sngo thu ya ki jing ku slai jong mi ngala shot score ya ke jing duai cho me ngala yo ya ki omat cho me hakmi ngan pitkhia ya me what shifty namal ngalong ringkat bat me what ngoma namal ngalong ublei cho me dos ngam bat totip bangalong ublei ka beneng kalong ka khet jonga bat ke kendo ke jingyuk ke jat jonga nga long u alpha bat u omega u basdang bat u bakot nga long u Blei bat omdan u weipat long u Blei bat omdan u bakat nga ke jing tmu jonga kan yeng bat ngan le yala ke jing sngau pha Baroh ngala kren dengan pendep yaka ngala temu ngan le ro yakata ki ei Baroh ki trailen yakaban pen pha yakite ke ba yo Blei yakita ken ki balakon kat bakum ka jing temu jong ho tau bakot yame long ubala ban Shaniah ke jing tenju kam shem langat happy Henry tanggabau beri ulak ban Sham Blei long balak ban Shaniah ubanom Sham on tenju ipi tam ya kata ka bapila Henry ringkat bat kata ke jing tenju on thauru bat kalat ban lai nang bapila ban Sham ya ka te ke ei ke ba me mat menta hatu melas ngau than aba mem ngau tho ya ke ei ke ba ja ke jing em jong me khabrep ki khamat bat ong roi ngatip bakalong ka mon jong me tu is nei ban yarap yang bangan la ban yat ling ba kini ki jing sha jong na haga jaka bamen ong shanungan pai shanungan le ngam tip ke ei ngan le ong trai ngala ban am bat ban hun haga ei ke ei ka ba me le bread ye ki jing jin jar jong me hau trai un kershan ya me Hadian mengila page itu video klip ibalingkon. Kuak banyalam ye kecing mut kecing perkat ke jong pi samla. Ya kaban perkat syapang ubleng
bau long tau badon bor bat bau penyat be Kiei Baroh haga pertai kumni kumba kidei banyan ken mau ba omdan kanu ke jingja kan ik pertai shabar ke jing penyat ka bor ka chong ong lesi o Blei shim la wengi ke jing e ba phiman haga jing im ke chong pi henry on yarap ye phi ba phen la ban sha phim long marwai bon ki yo i bau Blei la thau yak pertai nang tau la ie no yaka bakan suyat hi komto Kiei ki beteng bandon haga pertai namar ka bor ke shan ke jong Blei ka doringkan batki kina mla bandon hi dalate u Blei dei tang namar ba u dei u nong thau henry u dei ru nong pen bet u nong pen biang ba Kiei ken long kat komba utmu yaki ba ken long haga kitab Isaya kala nong ka sau pun ri ka khot ka ba shipau ka benta ka ba sharum hang ning yo i bo Blei don ka jing tmu ya Kiei Baroh u plan ba do penyan ya Kiei u tip ya ka bansawan namar ma uhi u plan bat ba on pendem ya Kiei ki ba u lat Kiei ki ba jia bat ki ban seja ki long kat kum ka mon ka jong Blei u Blei u don atli ki down haba u sha ya Kiei ba kenja ka baning kong ban pendem ya Kiei ka ba u latmu ka ba ar ba on hika yangi lingba ki jingja henry ula ia no pan ha ka mon ka jongi hi bangin ji ka shiti u Paul ji ki no Ephesus ka lenong baning kong ka khot ba khat wai ka pen scam ba wat ye ki jingja Baroh ki ba jaman ta ha ka perthai ki long ha po ka jingtip ka bor ka jong Blei ngim dei ban sngof her lemni sngof shap dia ya Kiei Baroh la le kat kum ka jing tmu bat ka rai ka jong Blei baru Blei la jiet yangi bangin long ki priu ki jong u hi Kiei ka bangi don kam kum ki khon ki jong Blei ka long ba ngin pendem bang ha ka man ka jong bala dangi nang kum no bat pendem ka man ka jong u Blei tip kham pha kum no ban ya lam ya ka basa jong ka jing em ka jong te tu Blei ka kru ling ba ki ni ki jing pusan ling ba ka ki tien ka jong amen
aji bamning nama kut keting ke jomi lo kama ke jomi akan do kumbamning try ba in la kan ayu try ke jim ke jongi kam la ka si try ta kan wa ba men ta try ni ayu try ba nga wa long gun ba long try si sien try ba ka ting ku jomi try te slai ke jim ke jongi try try ba in ni ayu try ki i ji ke ku jomi try la ka jim jongi try ba yim la ba nyau yim la ban tho try ji ku jomi try ke jim ke jongi try ni shi ayu try ki ba ngi ki jomi try try ni ayu try ka por try ba la try ba skam ta ting ke jomi try ni ba ka YouTube channel try nam ba ka ni kini ko khobor tar ka la try makan ta ek min siam try bas ngap bas no try kini ka jing ya kini khobor ka jong me try ni ai ngo try lam la a hengi try wi pe goi try ya ka jing jing ni try ka la ka si try try ya ang ko shi bon try ya ki ba hale ka jing jing la wa bhas da try na ka khu try ni ba nge try hap teng jing em jing ya le jing tin jo si jing ni try ni scam try ni la try ba yen de persha try Iwa gani kuting ke jauh mi atrai wala atrai ban job ikita ki Baroh atrai atrai be iet dengan ke kru mi atrai ya gani ke por ko dor atrai ingba gani ke putai bawa tak jing kelumar sudah atrai sekunda dan ngi pe jom mi trai ngi numbi jikan ban trai ngi khasi mi atrai ingba gani atrai ki bawan ban penju ke jing jengi ki bani ke jom mi atrai mi na man ngi nang khan ju shu ta ke jing atrai tukta mi atrai ya kita gi pas mangai mi atrai mi kala usuk thu atrai bakin champang atrai mi ni yan wat ni mi atrai Blei ba im Blei si sha atrai dari kami tan kapal dan saat kecil macam ni lagi dia berak pan kuasa sepatu tak kami.